Kani ka All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi de meri nong ganti walang. Kini kilong ki mat ki bakong san jong ka khubor man ta ka stem. Shong ji lang menteri ka koi ka khia mansuk mantavia ha ki bakyo bisa rang ba jong katuk ani tili ki jila ban bishari ka long ka man jong ka jing IT ka COVID-19. Ka sarkar India kala ai jing kashan pisai ka Meghalaya banyo siwi ka tulop jong ginuhi kay SSE ong menteri rang ba ka Meghalaya kondat ki sangma. Bumaw ng ring menteri katanar ki kampo yang ke sarkar pedeng Amit Shah bantai ya ke Rani Gaidenu Tribal Freedom Fighters Museum ham Manipur. Hashwa bapinya asngau ya ke kubur ke bapinya semua bahasa cha skor shwa ya ke ni ke jingpun bena ke bedan kam. Kaba ke India ka thau history da ka pendep ya ke jing IT ka hadu pala chis pa klur teli benyeda na ke COVID-19 ke All India Radio ka ai buram ba jingero ya baro ki doktor ki nurse ki syakri ki ba khamat badia baro ki pajba ki beladap IT ka ban penlong ya ke jing thumu ko ba sei so wala ka ri la kan jo sha ketika thong ni pin kan mau phi ba ka thama persha ka COVID-19 kam pat kot satya nama kata ni kan tu phi ki nong snap baro ban pendap ya ke jing IT ka kloi kat bala bat banyarap ru ki we ba ki nyo lang ya ketika haki puar tamasale ke min baro da bojimut ban bot renti ikini ki lightly ki jing batha ki basuk ban bot dengi ki mask ya paji iwe na iwe sat bahaya lagi kiti berkedur kemat man la kapur nak benta ki jing tip ki baham benya pila ban phone hakini ki national helpline number not iwe ar like handai nyo pra not sau henriu but iwe not nyo san ki nombor aji rap ki belong kerpang nak benta ka Meghalaya ki de kini iwe not pra but iwe not nyo not mentapat pinya sngo ya ka khubor ka babnya Menteri Wakmi ya katanat jong ka koi kia ka sarkar India mansuk mandavia min ka siula shongji lang baki ofisar rangba jong ka jila Manipur Meghalaya Nagaland bat Puducherry ban bishar halo ka jing aida wai tika ha kite ki jila kini ki jila ha ka ba ka jing ai tika covid ka long ka baduna bha Menteri lo banjur ba ka jing ai tika ka de ka atyar yada ka badan kam man ya khun persha ka khlam COVID-19 ula kan tu kini ki jila ban pen khlan ya ka jing hikai pat ba badan panu ya ke jingkar shan kat bala ni kiseng bhalang bat ki nang ilam niam menteri la kenturu iki ofisa ban baha kam ya ki syakri sarkar ban nei rung hamman la ki thliu yen khanang ba jing IT ka kan long ka bajab ha Meghalaya ka jing IT ka covid ka ba ar ka long laibu phra na ka shispa ki district ki bala pendap khambon ka jing IT ka ki long ka south west Garo Hills bar ka east J&J Hills ki bala palat saupusan na ka shispa ki baduna tam ki kintup ya ka west Khasi Hills bat ka south Garo Hills ha ka bagajing IT ka long tang hapo arpusan na ka shispa director jing National Health Mission Ram Kumar ong ba ka sarkar India ba ka sarkar jila ki kwa ban pentikna ba baro ki nong shnong ki pendep ya ka jing IT ka ban yada na ka COVID-19 Menteri Rama ka Meghalaya konor ki sang maula pensngau ba ka sarkar jala kala yo kender ka jing kershan pisa na ka sarkar pedeng ban siu ya ketulok ka basa jeng kinuhi kay SSE ha ka jala bat mentala sedang penbiangi ki kot ki sla ki badan kamparo ukonat sang maula ya tho bo menteri ka tanat puli puthi jeng ka sarkar pedeng Udharmendra Pradhan ulam menjur pen kershan pisa ka sarkar Meghalaya khanang banyak siu no e ketulok jeng kinuhi kay SSE Menteri katanat puli puthi jong ka Meghalaya ba la kamen rumboy lawan pai na New Delhi mencem tayo bat ong ba ka sarkar jila kala panjing harap shis pa sau pho kulur tingka na ka sarkar pedeng ban siu ya kinuhi kay SSE hindai ka sarkar pedeng kala ai kham duna ban ya ka marshi teng jong ka tai ka jingdawa ule thuru ba ya ka san phu khandai kulur tingka ka basa ansay apdeng ha kani ka tayo ka banwan Menteri Ramba ka Meghalaya konor ki sang mau ong ba ka rai ka bakhado ka shong ha ka sarkar pedeng ban pentri kam ni AM ya ka ILP ha ka ka jila Meghalaya wala kata Menteri Ramba ong ba ka sarkar jong kan yai penbor ya ka sarkar pedeng halor ka tai ka jingdawa ILP ka bala slemba ha Meghalaya usang mau la kam be ki sengi babuan ki lero e ki senjam jong ka sarkar namar bala kumno kala dap shim ya ka rai ban kershan ya ka jingdawa ILP
Shushu lo ong bak sarkar ka menchwa ka dep ong ba kam kwa ya ka ILP bat kim shimla wa la ban le halor ka te ka jingdawa laban kan kana biang hang ni baki kan hun dawa ILP ki la pen pau ya ka jing sngu diaw ka bakrau namar ba ka sarkar pedeng kam shimla la ban penshai ka rai halor ka jingdawa pentri kam ya ka ILP ha ka jila Meghalaya kani ka khubor ka wanshpi na ka All India Radio Shillong Menteri ki kampo yang ke sarkar India Amit Shah nin ke sngi ulan le buram ki ruslur bamla nyushu ki balai kun da ka mensiam ke basendang persya ki pareng ha ka por ki la lut Amit Shah ula bo ya umang nongrem nin ba ka video conference bantai ya ka Rani Gaiden Lu Tribal Freedom Fighters Museum ha ka shnong luang ka ka bahap hapo Taminglang district jong ka jila Manipur ya ketika projek lebih pisara ka tanat ki kampan roy na ka bantaki rulum ka balakot katsan kelur tingka ha ka jingkran jong Amit Shah ula ong ba ya ki jing no senyang jong ka Rani Gaiden Lu ha ka jing ki la lu kiri India an amla satya ban klet haus nem ka kandai spa kandai pun riu ka yengda ka lapan mi ka stam jong Rani Gaiden Lu berhaus nem 8,000 kan riu pat ke Indian Coast Guard kala penmi ka fast patrol vessel ICGS ha ka kerteng jong Rani Gaiden Lu Menteri Ketenaga Labor but Employment jong ka sarkar India Bhupender Yadav min ka sni ula play ka All India Domestic Workers Survey ka baningkong ha ka nikri katega jing jurip ya kinong tre yeng brio kan long ha news pa South Artali district halai phanyo tli ki jilla but union territories ka jing thumu ka bokongsan ka long banyo khen antat ka jing dan jing kinong tre yeng brio ha ka ri baro ka wei kan nang mot ki dei ki basulit shuwan na yeng na jong but kan nang mot ki basa ha ki jaket tre ki jong ki Menteri Ramba ka Meghalaya konot ki sang mau ong ba shin ka sarkar ka sa penbnaya ka kanhun trekam ka bathamai jong ka Meghalaya State Commission for Women MSCW nalo jong ka kerteng jong ka State Chief Information Commissioner bathamai SCIC haka por penbnaya ka kanhun trekam bathamai jong ka MSCW ka ban kan thupru ya ka kerteng jong ka shongkonor u konot sang mau ong ba ka sarkar jila satang khindia sngi kan sa pendapru ya ki pos ki badang sathli habaro artli ki commission khama shwa bo ni ki sengsang pathai ki bekerja ni ka sarkar syndrome ki lapan snau ya ka jingdon kam manthung no kham kloi ya ki te ki kam ki banong kongsan bar ki barang sathli habaro artli ki commission ki program bon balapan ni da ka Durasan ka All India Radio ki la yo bon li ki khusnam ABU UNESCO Peace Media 8,000 arpwe kabala long ha Kuala Lumpur Malaysia dangshin ka program Living on the Edge the Coastal Lives balapan mi ka All India Radio kala yo ka khusna maka thup jing ki program ki be de ka jing im bat kamariang ka Durasan kala yo khusna ka benta ka program Definitely Leading the Way ka bahap ka thup ka jing long jing im bha preng bon ki jing e pher kati ka jing ai khusnam kala long ha ka khat new tri unai wi bat ka UNESCO kala penya ya ka program da ka bai tre lang bat ka Asia Pacific Broadcasting Union Pala chispa khandriu knur prapunyo laktali gidawai tika COVID-19 adap ai hakaling kari India tat haduk menta. Kajinyo jingko jinginong pang COVID kala kiu syaka khandai pu prapoin lai iwe na chispa baka long ka bobuan tam habashim jing ken ndu ulber arajar arpo. Meghalaya arpo prangut kibriu kile thamayu knyang jing pang corona min kasngi bat ka armut kiwe pat kile jingko. Amishmre khubor bandan ke bayap na ka COVID-19 min kasngi Meghalaya. Ki active cases minta kidan arspa khandai phundri ngun bat ki bela yap na ki jingstom ki bede ka COVID-19 Meghalaya kilong 6000 sauspa ndru punyon ya ka khusnam badan buram samvat fellowship jong ka Tata Steel Foundation la penkup ha kanong ruai bat no hikai jong ka put katem ka kong Amabel Susngi ya ketika khusnam ka baju ai man usnyam ju penkup buram ki relom ki bapudi wat banya bat kentiu ki jingnang jingtip ki bede ka kolshor ka jing ai khusnam samvat 8,000 arhoi kala long ha Jamshedpur ka project baka kong Amabel kala tre ke day documentation musical notations and dissemination of Khasi lullabies for parents and families lani ka jing batai banya ki sulkan oi khon ju ki Khasi hakir kom ki paper ya ka bakala pani ka tin Khasi but English
ka sambat fellowship ka ju ajing ka chan pisaro ki brio ki ba angnot ban le ki ba kom ki ki project bara ka jong por ka ju ple la ru ki lat ban kiyo hakirin san ki ba kham halor la ka dei hari la jong ni hakirin san jong ka prathai ka to ni ka khubor kala kot ba kala wan shpina ka all india radio shillong som haban apan mata se ka program ka ban bot